Kalong ke ba penduk mensim, na kamta ki pajba nong snong, juga nyo teli ki snong, hakaba menta, tang ka ayom selap batikana ka parwan, ka jingking hawa tihyang, klato biang sa shisin, nalor ka jingtua bat siam me ka jingbreu, haus nem ubaladap. Kumta, halor ka ne ka jingtua biang jong ka jingking hawa tihyang, ki nyo snong kibu ka jingkarpat, badai ban pendep no kam klo ye ka jingking mathamai, kenang makan om don shu kano ka jingjia basngsi, namar kumbala pau hadu menta, ka ne ka jingking kadang sa kongrang. Ketika jingjia tua jong ketika jingking, kerajaan kasitarik ujeleu arjar apuwe.